Kasur kinong mulai kum sibenta ban penklan susu ya kejing dawa kejengki ban dawa wengkam sipo di kepulet kebran keti ban siat yap yo ba cheris feel thank you menta kasi kalai pui trik unalar arjar pui sulong mer korwo ka atiar ulasaki ki armut kamli ba kani kasur kinong mulai kalik bani kendo kani kenhun kelas dang bani kendo ningkong yo meli kamulai ba piti saukme bat kumjuru yo meli ka 17 not selong uba Adelbert nongrum habayo bani kren bat uba Adelbert nongrum ulong ban yo ya kejing toket kabakoi bat kabasuba ka sorkar jela haswa ban sedang ya kajing toket kala de bunwen kam sipor ki pulet bakon thup nodu DG bat ki SP ki bran kti ban set yap yu bache ulong bun sara ya kani kamat apo ka yeng dawal tho an ka jela bat ulatip ba ka sorkar kan saong ba kani kalong sub judice namar ba kadang dan hapreng kajing toket sor jong kina mulai kita wan bani kendo bat ki la kentu nak ba kila airu ya ka representation ke jongki sanga bang anokam ban raise lang ka voice unakam lam dawa lor kejing dawa jong ka sur jinong mulai ndai ngakwa ban penpau khendet kumang la karen mane bakadei ka jing dawa ka basong hok ka basong nongrem ka basong nya bat bang akwa ban penkenmau hiru ba kasur jong nong mulai kandeiru kasur jong upai ba kandeiru kasur jong jalahi borokoi barabangi ong kasur jong upai ba kadi kasur jong play mangit scam gidi ibran ka bor ken subah ken burom ken subah ken le ya ka la ka jong ka kamram ka bagi di bande khamda haban batai kitiba kumba kila pelong ki ber khoj ni ba ka pre plan ka ga bajayo chesterfield thank you ka banga so pangnut kalong ka wei kumungin pen silur pat ya ki wei ki bade wan ha ka ban IT le si ki ban wan ban pendem lagi pat ikum ni kinuksa ka ba sarkar kum ka kimi kumukpa penira ni nuksa ba ka tu kamit jong khalai tarik kalong ka ban pensa je kan mau ya kari ba ka jai ban rio borok koi kham tam ngi ha panong ba ka jing pha ban siat yap kam ling jing sha pha kem umle ka jing pha ban kem nomor ku mangi pej daki bun ba hadi mu yo khobor bar hispa ngut ki polis jabar lawan ras non ka ambulans ka balong pre plan bar ke ka banga ngaju support ane ke banga keren ke banga le ngapan song ka nongrem bale si kita ki kam ki bashan det ka ba shire sudan nginum la balong ye marhim tip ngim yo i tang ublei ubah lor do tang ba shiris batip bar kita ki ba mat henre ya kani ka bang le i plan pej ka bang seeing is believing skai pat ken ina ke kwa te ke ba kong sandu khna ma kalong free and fair inquiry halor ka jing bam tere ni kong kum ka sarkar lembo ke jelam jong CM Chief Minister ngi ba ningkong la ong ba num tere le ban judicial ban constitute judicial inquiry ne da magistrate ne kadon ke ire ke ngati bhai kata ba khala bandon ke jing perngem ke basar ke ba wala ban khi ba man khyllem lo sarkar ru bala tere apa pan ko ngo ban judicial kani ke pan pau ba ngi kusalai bitang suki ngi kusalai bitam ta collection ngi klet pat nam ta ke generation tibat ka basai pat aku aban keren ba hasyo ban sedang yani ke inquiry dei ban suspend yani ki he sarkar jo police department ka po ka jelam jong SP na po is gentles but SP traffic jong ka is casils ngasengu ba kadai kajing dawa mahaban yero ya kasur jong pai ba nomulai markanir kon dei kasur jong kejalai brokoi ngasungulingo ha ka bala kren bala yo tegi evidence ka ba Chesterfield thumu ya ban pen bathai tegi bom te bolingo bala yo tegi evidence bri mli mar chukam bet kham ta bodon pe jing thi apang namar yo kata ka jing thumu ka ba ki kren ba ki ong la yo ka evidence ban sabathai bom bati yo wan pat bom ba serkai ka ba ki pai ba jong jala ken pen bathai kata ka balong kejing Italy te mar kadau hangai simet nganum ngej bani ka inquiry kanong free and fair lada kempat weng nani ban suspend ya tu kibrio nadu DGP ru but home minister u de ban yarang suki kata kalong ka basai ka bangi ko abani the light of the day manginom la ban sha banyalam bakla ban asulingo beri tang hang ni po mekhalia imat lakum kitu ki doktor ki basho ban sumar ya brio ban operate ban le ko operation la judon si ta ki doktor ki ba
le cooperation khamda ay anesthesia ngaru ngadi ubrio bala ya lembah kajing accident kan artli cooperation ha bala le la ay anesthesia taban peniap syoi kamet syomane operation dari kadi akan niru syoban le cooperation ha ban sedang kita ka judicial inquiry di ban weng sywa ya kita kibrio ki bangi sutu bagi don keti timar kadau lada kim weng kanum don kanum kajing seiso bagi numla bani ta kajing shisha te khanang bang ni man ma ta kajing suk ba shisha ka bangi ka baka sorkar ka dei maka ka daw ka badi ban pdiang ka pelong ni ki ibanja ngaban perken mau ya kita kilai group ka bangi juong berbor ba ka wei ka group ka pelong ki ibanja ka baan ki group ka pekai ka jingja ka balai ki group kam tip ki ka balaja tengah soban kali ya chief minister na soban kali cabinet minister baro ngasoban kali ki partner coalition ki berana po ke MDA balai pis kamjar du manta bar pihak pandawa barkani kalong shisha ngai ba kamdei ta demokrasi democratic state ima kala dei ka autocracy state lani kala bandai ka police state lani kala bandai ka dictatorship state ka ban sensyar tong wei brio te mar kadau ngasngoban penken mau ba lesi imat ki penselem bat kim jubab kabamut kabanglai through experience kabang akren ba every crucial matter kabang akren kabang imut ban kren po assembly kin ong bit sub judice matter imat kan iru kin sedang lesi shua ka session bat lawan ra ban akren ni kan ban thubun wan ra po house kin ong badi sub judice matter ti ngai ha kin ki parlok MDA ke bagi ban rai bar ke bagi ban le ban ngai ru hopai ba ke bagi bicar tenakal yang jongaru ngan le nak jong kamram man pene daw man pene ngiu ya kajak ban riu ba kumuni ki kim de ban jashu